Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an. Kadwengut Nongthoh khubor ka jylla kilayo banya shimbenta. Ha kajing yalang ba jong Nongthoh khubor kari India. Ya kabalapanya daga election commission men haga khat nyotrik unaitung IIIDEM Dwarka New Delhi. Ka Election Commission of India ECI ne kasngi tho ding kalapalong ya ka All India Media Conference 2026 ha India International Institute of Democracy and Election Management IIIDEM Dwarka New Delhi. Hagani ka jingyalang patba kiladon kumba South Pa San Pongut Nongthoh khubor na laipndu tuli ki jilla but Union Territories ki bawan bani shimbenta na Meghalaya ru lapha eka kanhon ka bakhat arngut Nongthoh khubor kanthop ya arngut Nongthoh khubor na Garo Hills bani shimbenta hagani ka jingyalang drinkat bar Nongthoh khubor na kalengkari. Ka jingthmu jangani ka jingyalang kalong ban penklan ya ka jingya trailang hapling ka Election Commission bar kilat pathai khubor. But ban penjanai ya ka jingtip jangi Nongthoh khubor syapang garukom pelong election ha India. Ha ka jingyalang la pelong ru ya ka jingya selok kalor ka benta ka bakongsan jongki lat pathai khubor ha ka ban penklan ya ka sensyar patba demokrasi ban pelong ya ka jingya thoh khubor ka ba Xiongnia bat ka ba shisha bat ban pentikna baki patba nong thep vote kinyo i ka jingtip ki ba day bat ki bala ban shanya ha ka por election. Kihe officer ke election commission kila banjur bagilat pathai khubor ki balait lut ki bakit kli bar ki ba ai ki khubor ki badai ki don ka benda ka bakraw ha ka ban penshai ya ki pat ba ban penklan ya ka jing shania ha ka rukam pelong election ban yada ya ka sensyar pat ba ha India. Nongthoh khubor na jylla Meghalaya ha ka jing ilam jing election na jylla Meghalaya but kila yo ban shimbenta ha ka jing pen I ki benta jing election ha ka por thep vun. Shushu aga jingyalang ba layo banyata ya ka SIR bat yo ru banya mirchingmut bat Nongthoh khubor ka jylla jungkari India ban wanra ka khubor ka basyanya ya upat ba.